Ka Salm kaba 137. Harud ki wah Babilon, hangta ngi la shong, bad ngi la ïam haba ngi la kynmaw ïa ka Seion. Ha ki dieng jamanrei hapdeng jong ki ngi la sdien ïa la ki duitara. Naba hangta kita kiba la ring mraw ïa ngi ki la pan ki jingrwai na ngi, bad kita kiba la pynjot ïa ngi ki la pan ïa ki jinglehkmen, ki ïa ong, to rwai ha ngi na ki jingrwai Seion. Kumno ngin rwai ïa ki jingrwai U Trai ha ka ri nongwei? Lada ngan klet ïa pha, ko Jerusalem, to ka kti kamon jong nga kan klet ïa la ka jingtbit. To u thylliej jong nga un dam bit ha ka neng shyntur jong nga, lada ngam kynmaw ïa pha, lada ngam kham jied ïa ka Jerusalem nalor ka jingkmen ba tam eh jong nga. To kynmaw, A Trai, ïa ka sngi ka Jerusalem pyrshah ki khun u Edom, kiba la ong, to pynduh ïa ka, pynduh ïa ka, jin haduh ki mawseng jong ka. A pha ka khun Babilon, ïa kaban sa pynjot, suk uta uban ai nong ïa pha kumba pha la leh ïa ngi. Suk uta uban shim lympat ha u maw ïa ki khun rit jong pha.